Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasamla Dorin lengdo Laurin yang Arpsan snem karta kabasyong basa hakasnong maungap kadei kasamla kabalayo ya kejingpang TB. Hakaba kalayo nangkong ya kani kejingpang house nem arhajar khatsan. Hakajingya keren badunong san hima kani kasamla kala ai jingmot ikipaj ba kimnei bandon kata kajingting ne lerany haba pisngautu ba pio ya kani kejingpang TB. Kala ongru ba gidei ban pa pejno syaki jaka ai jingsumar bat di tista ya kidawai bat amdei ban kensting namar kan sahe bat penjenjar ya kiwei namar lada sumar kloy ya kani kejingpang la ban penjem na kani kejingpang. Ha kejing keren badu Dr. M. Mauri State Tuberculosis Officer ulaong balada ki pajba ki snautu ya kida kishin kidai ban wanmi bat pakpet syaki jaka ai jingsumar klem kano kejing lot bat kidawai ru kasorkar ka IA ulaong ru ba menta kejela mikalia kala penbun ya ki jaka tes ya kani kejingpang knang ban lap bat ban sumar namar lada wei unongpang umdi dawai kani kejingpang kala ban bit hadu shipo lani khatsan ngot teng jonga kadi durin katrin do launnya ngade ni namongam bat ngal kan hang ni pembangan su ai bangan ai jingmut lem kiwei mo malayo ek ni kejingpang TB udah bah MDR hiru te tang suka abangan ai lem kejingmut kiwei ru bikin yo lem kajing mut bikin maidan bay kajing tiang marko mengitip te long kajing long brio kadan bay kajing lerang kajing cha iben nang khamtam kan bakum kan kajing panglay kiyong makaya bit ndray long himday pa bandan kana mo long kata kajing tiang ladang idon ka sign long ka kum kajerho kajing shit long ide ban long silur be bangin tes bal nama ladang hilap kamploy kan kambahayang ihi bat ngirap lem kiwei ru kunju ma ladang ile kham kloy ma ladang Islam te long ka jinjar yang hiru bat kinong sumar kham Islam ma ban ajing sumar te bat kiwei ru ngin dale linti sengkin hai ngim tip ma yo kala ban penbit ka jinjar ho jing jerhya jong ite long kala ban penbit lem kiwei ru te long ka prevention is better than cure ma long bang kham wanai bit ken kiwei ru long ngin lạnh nọ long ngin kut nọ kan kajing pang ngin do jaj nọ sendan mo long ka hoi ngidon kajing tiang long kajing long briu long ngaru long lai dap yo nikong ayo haw arja khatsan kajing pang TB te long ndai long am dak ken sting long a ken bet long bet dali lei rang la sim dawai te for 6 month treatment nga di dawai te da hadian pakum tu ala ajam hi da hadian tu ngala in 2019 ngayo biang kajing putu kisain kan kajerho kai itu mang sungpeng lang ta kajing jerho yung kalong her balong kapang syadem ngasid min miet unga long sap bikum tu te nga usung alik tes biang te da hadian ngalap ba kala MDR TB mar ka kajing kensting ka jongahi long ngamdi bhai ki dawai kajing yo ni kong mo ne ngal ki bangale mo haswa te apa pelong yang abangan yo biang baka kajing kensting jonga ka pelong ru bawat ipara ba aru jonga ru ubit long namar nga kensting ndai ondang ngalayo pa yakani hamtau arya ka kandai long mentang la jam ndai long ha arya ka kandai te long la long aware ba long yela jong ba ngamdei shu ma ba ngandak pang mangaru mangan penbit la mi kiwei long wad ki pararu long kibet te long sikiwei le te mo linti singking ngadang le dang wan te long da banga kensting dadang yo dang iwi tang biang mo ki babun pat ki pai ba takum na kim yo te long ndai ban tiang mo ya kata bangin tang bangi don ya kata ru ndai bang yang bangi indu jing kermen no mo la jong ndai long ka will power jong i kadon long ka bor jing train na la jong mar ka ba kongsan e kadin na la jong hi adang ikwa bangin di dawai ni jam hi namar ngaru pa bangayo MDR TB long kumangan kenyo ru nama balai utau dawai ula klain palan bat injek tengah preman kasiru adu sau bana nga pring ong ni rang lah ngateng tel ong lasuk ke bayap mangan jenjar kum man kasni mo ndring ong pat long kajing yarap jong parlok ibait bat kiba hayeng sem mo kemai balai kan la ada kan kajing pang iki mo kan ni di ban fight back ada be ban fight
ong yang ada beban fight ban la bali yang job kan jing pang no ta den ngadi bi ta dawai hi ong ngan jam be mo ba ka jing nget ken ngan jam be ba ka jing rap jong ki doktor jong ki nurse mo ka jing motivate jong ki long ki support bi te yang haru yang di be mlele be ong be bangalong ko pat ong mlele ra di be hin sa jam be da ka jing mon ba ka jong pi min jam be min rap mo te ho ya ka talong ha ka po bangayo pang ki bak hen ben ki bun ki bak tieng ki bun long ki kiar mo ki tieng yo khale kabit ne kum ta mo hen rei long ka jing ngaru ding kong ong kabit long ngaru ong kabit mo ngakiar ya la jong ong balingan penbit le mi ki we mo ngale ban ker wat pang ban mi hawarung ong mi shu ngakiar we mo bangan lek la nuan sini stay rei da hadin long ngastu ba ladang adi da wai le ngambit ngam penbit hiru ki we tama kadi ka jing di testa jong ayu dawai ngam di ban i watang sisiru na marba pite bi gane ka tibilong kam dei than ka jing pang ka bang imla ban sumar ladang i sumar destang lada kadi ka jing le torti hi ka jong i bang im sumar ngi su i kum tung di dawai ru tentang di tentang di tentang ila om ngin i no i telong tulong ka pen long yang i bang im kan kelak ba he te ba ka ngi pang kham he long ngaru wang la syam mo kajing casting jonga bang pang ni kong long pelong nga hadu bang dayo MDR TV hal du bro khoi le kila ong muchu hiru bang ngandang mo henry long kajing fight back jonga bangan ya fight back long kepenuan yang abang pelong hadu ani ba mentale ngala trei lang ay rap hiru ikini hang ni ba ngalit iki baydang yo TV ru ngalit ai awareness mo bakim de ban long kumanga mo mana gapilong ko mangalong ka sa pinjinjar lo dia barok hay mar ha ka jinglong bri long ngini kong long ngimdai te long namar pa ha ka jinglong man kas ni ya ni dang yang long yin chu kan sting mo habang di dawai long ngaling di dawai long ngalik kelas ibe hi tabalong kham tikke pa ila jong long ngamda jan i than hi ay kata te long ngasulong awen na la jong te ngat salia mo ki bai bangan pin e tang balong lingkong te pabangayo TV te long ngarong ni la ni ngaso ko ang bai ka dream jonga ka hayeng irakut bai mun ndai long ngap ang bai baleng kan job da kan mo ublei un ai don kat bai bat ngahi nganya fight bai te long ngam don shu ka tu ka jing tieng bat mentale yak TV ngam tieng shu hiru kai kala tieng dak TV man yang ate long namar ba ka jing tang TV mentale ka bala ban sumar mo ada long tip kham koloi bana kwar ban ong long ki wei pat mo ba phim dei ban ya instinct than mo kan ka jing pang long kam da dei than hiru ka jing pang ka bang imla ban sumar long wat le rai wat dan ma ka jing le rai na dang ni dan kum ka ka sain kum ka jirho ka jing shit mi shit met mit mi te ladat mi na mi snam di ban dan bete ka tu ka jing long ka jing ngin tes mana marha ajan jong ili kidon ki hel santa shibun ki hel santa ki bala ban ayang iya ka jintip ka kham koloi namala dang itip hadien telong ngin dang la tip slam palat kala ban wan lam mengi saka jing bangimla shu magan sumaru jing le ran te shibun ki jing le ran jing sha ibenya ki parlong long watang mangan ya thu ki parlok tu ngale ran ma leng ong long kiar mo yang nanga nama ba ngayo ta jing pa nama kabaya ki ong kaya bet mo tengah ngale ranji begin nomor ki ibenya yang along pun kikiar long kim ong persya tangbalong itu ite bekim kim dale jan than kumba haswa tangbalong ngapat ngalas ngohi long ngadan ni kajing kata mo teng ngale po ba kila nomor mencuangi jan yele yawani ibam lang da hadin de dadan kajing yel kiar itu long ngale ranji te long asngohi la jong ru asngo diaw asngo marwai mo ndai long amba da hadin pak kajing yarap pak kajing na yeng na sem mei am doktor ki staff long yo borte long yo men sim no kan bangan ya fight long balik bangan chu le ran kita ma nga jenjar himarwe hi malong ngan fight be pat kay nga kani long vakom be kay nga ni Jepang Tiki ekra ki dak ba sabar mo jukne ka Jepang TV. Idak te ka we ka kadika jerho te ka jingshin te
te lada mi senam tu kan long te ka jing sep men mien te ka jing pang syadem pang siing ki long ka peri te kata ka jing pang long ka jing long kam da long than kum ba ong bayo biong kli kum tu te long ka pang hi mo tong balong ka per ate nrei na kan ka jing pang pa kan di kita yo long ni ko ngaro nga ong ba ka di ka normal fever long normal coffee mo tada hadin pat dang kala ne di kita yo itang solingo long ang kunom ta ba kam jerho si jerho mo hadin nga lek keng tes ban tada hadin nga lam ba dek TV kan Te kumba kano tayo o kano banay kano senam etre bandi dawai ban pikuat ya kena ke Jepang. Nga te dan ningkong long nga di dawai ningkong te ndro banay long ngadi habdi 6 month course te dang la adep di dawai tu kila tes yang te kila omba kala klia te ngala kenyo te da hadin pat te long ngai sayo biang ba ngam tip mo ka de ka jinglong ka jingle ka jonga hi thai ha jing di dawai ro ha le nga ken ne nga ken teng ngam di ru mo to klan mo tu dawai le teng la nga ken ru te thai ka turu te long yang abang yo biang ha arja khandai te long ayo senon ke MDR TV mo tiki dawai ke banikong bat kamet jonga ki me hap su mo la long arsien te Te senam kano pila jam yang kena ke Jepang. kan ke no MDR tengah jam hu arja arho Pidi dawai na ngadi nang ne namo prem ke nang na di hospital Tene kong perba pidang ya kong pidi dawai na piang. ngadi na Nazaren na dot center kum tu Pisung tu bakal jam. Keluar. long ha kajing yo ni kong te long ngam tip mo bakatak tibi hadukan no kalong bat kum no kan long la jam ngam be badai kum tak kan baka dei jing pang jerho syu i teng la jam long dala ada da di dawai si arta yo lo diki banai em ar banai long ngam jerho syu te ngam dadan syu tu jerho ngam la jam kum balong biong kli kum im nga khin kum tak kan long teng dawai nga nga i no ngam ta khin ngam tip te ba ngam long ban i thang sngi ne man i no long dang mut bum dawai do biong kli te la jam la i no em tu tengah pro dang mut kum tak kan tang balong kata ka jing le jonga pelong yang aba hau aja ka khandai ngani obiang pat kai nama ba ari ga jing ken sting ga jonga mo bangam di bahai ki dawai ne hale ngam yu diki teng adi yu arteliru nama ba klain pa jing siang di bandi lai ngadi no tang ar ngklain no steng ru ngam lele mo namar ba da menta da hadien ngate ba daga jingle jonga untuk ki shutlot kini ki jingpang kini ki bakteria jadi ki miap te long ka jingle jonga bangadi tang komta mo te kabak long bakin ki biang kot kai long ki shutlot ki shu kum pu tang ki kampai yap tu ki jingpang ha tu ki bakteria ha met jonga long nama bangale komtai te ki dawai long na hadin ka long nya bangan kin trai ki biang tang ayo biang Tika ika kubar ka jong pi na klen pi ya ki samla mo. Amin sim jong hai ki wei te kalong ba lada pidon kano ka sign kum ka jerho ka jing shit ka jing kano ka ba pi sngo per ka met la jong ma wale ran long ba pin test mo ya la jong ba pin late hakin ki health center ne hang no ru long test ba lada ngidon kum ta ki sign ki symptom mo ka met jong ik nang bangin yo ka jing sumar ka kham kloi nomor ba kumangitip hajan jong babun ki health center ki bai sok center ki bala ban ai jing tip yang kham kloi la dang ile ban test kham kloi mo nama la dang i te long what if la dang i lang tip hadien ba mi pang ya kata jing pang te long klap ki kum ki doktor kina su kim la su than su te ban ai kham kloi ke jing koj mo na la jong ru ngim la su ki doktor ki la kham jinjar te long better safe than never mo long bhai ka bang tip hi kham kloi ban nim tip te long ba kum ka wei ru mar ka tibili kum tip kam dei than hi ra ka jing pang ka ba kam la ban pen koi ri ka ba koi te ka bang ki la ban pen koi ru te long ko abang yin pen kut no samdan hi kenya kan ka jing pang tv bali kan sudan mo da ka jing ya trailem jong baro ngila ban pen kut te ya ni ka jing pang ndai long da ka jing dadan ka jing ting ka jing ele rain te long ya bu ri long ki nas ki doktor kim tip kini ai jing rap kum no mo
ladang iru ya lajang yarap kiwe kila on yarap yang ladang ina lajang yang yarap telom nongi kmi lati be kiwe kin yarap yang ai khublei phi bo phi wan hakani ke si ka office wi jonga ka ba kongsan e kolong ba leng ba kani ke channel jong phi nga kwa ban ai jing kren jing pen chai shapang kani ke jing pang tv ya ki pai ba baro ki ba pek leng ba kani ke channel jong phi te kumba phi tip hi ba man lo snem ngi ju celebrate la ne ngi ju observe ya ka arfu sautrik benai march man lo snem ne te man tau snem lu ngin selek kum ju aga arfu sautrik benai march kumat nasi pale ngin celebrate ngin observe kini ke si ke si bekerpang nomor belai ba hakani ka arfu sautrik march haka snem khat pras pa prapuar wei u scientist microbiologist u bakerteng u robot cox ne te u lap kai yu khyang jingpang u ba penlong ya ke jingpang tb ubangi khot mycobacterium tuberculosis tingi songu ayu ne scientist lemar belai shwa kata haba kibri ki pang tb kirai kho ki jerho ki sa astang ka shiem ba ka snap ki yap ndai ngimtip na ka daw ayu yap tin re de hadin ka snap khat praspa prapuar bau new microbiologist ulap yu new khyang jingpang mycobacterium tuberculosis bangi khot ba penlong ya ka ni jingpang tb te de hadin kata hi ba ni sasdang bertip chapang ka ni jingpang bat kembang itip bagane ke jingpang ki brio ba ki yo ngene ke jingpang ni share screen je sau teli ki dak kishin kata kamu la do brio don jerho kamba artio tam lani udon jingshit kamba artio tam lani u loss of weight yo ke jingka u ka duna ke jingkhia kamba dei ban khia lani ki ong ka night sweating kamu lo wathia man mit je kamet berhuai kamet kung kita gidi gidak kishin kibangi kebala bandai ke jingpang tb ti habadan kum gini gidak kishin ni kerpa di pajba makin wan syakmat nomor mentang idon ki jakarta keleng-keleng mentes juga jingpang tb mabalai nadangi lab ya kene ke jingpang niyo ban sedang ban sumar no marmar ndai tidak basdang sumar marmar nomor idon ki dawai ki babiang bat ke jingpang ru kedai ke balong curable ne ke bala ban pin koi ti ladang yo ban di dawai ke po babiang di tikna gi dawai ngi yo kanya jing ko jing khia tang goi gi jing e bangi lab ba kalong ba kibriu teng teng ki kim pendap ga jing di dawai namar belai ba hadu mentahi ngim pan la ban pen lengkot ga jing di dawai hakaliang ga jing pang tibi ka bangi la ban pen lengkot e lengba keriu shempang bar khoi ru ngila ban pen duna tang hadu andru benai kamot undan ga jing pang tibi ngim la ban pen kot klem dap pendap ya ka andru benai mentale gi don gi jing pang tibi gi bal kham e namar belai ba da kajing bamdi tikena ki bri ya ki dawai am mentangi yo kita ki drug resistant tb hakaba ngi habandi dawai hadu khandai benai tingteng hadu khat pra benai arsnem ru tina ta kadaw lengba kani ka channel jupi nga kwa ban pentip je ki bai ba ban request ru ki ba nada pidan ginu kidak kishin kumang ong mane ka jing shit ka jerho ka sep min mit por bathia lane ba bam kiu ka jing khia ka duna ka jing khia ti kila bandai kidak kishin jo ke tb bat ga pinwan shakmat kajing test kalong free ki dawai ru ke sarkar ka ia te kalong tang hangi bangin pendan kam yi kita kilat ki nanti dei te kata kadi ke bakong san e te haju ke por nga kerpa ri ki pai ba lengba kajing treshitom kajing simkhia jo ke sarkar india lengba kajing hapo ke lama kajing alam jo ke central tb division ngila persang mentah kat bala rengkat ke jing tristom juga state ru ngila persang kat bala ban pen bun ye jaga test kini bangi khot ki kini ki machine bangi test ye ki covid mentah kini ru la ban test ke tb te kini ki trunat bangi khot te mentah ki bun ki jaga joka state jungi ngila sedang ban pen poi ye kini ki trunat te koi ke si le sing ngila ban bu bat hak level joka phc csc ru te la ngila alaikum ta kan bahasibun na balai lengba kini ki test nei kilong ki balong sensitif ba ki ngila ban detect khambon ki case lengba kini ki jack test tingi khimi lenti ba ngin sayo ban ban penbon chi sure kini ki test khnang ba ngila ban lab ki jingpang bat ngila ban treat ki nomor balai la ngim lab ki jingpang tb dai te kadon kala bakin pin priang kai nomor balai wei bo pang tb lada umdi dawai khamtam ladai deng pang tb ha shadem lada umdi dawai ula ban pin bet hadu sifau khatsan ngut ki brio hakashisnam ti kata kadi gawai ke batan kam jadi ne ke daw ru bangitan kam ban lap kloy ke jingpang khnang makunum sapriang
hakaju ke por ba ka jing sumaru kan long ba dang kham sup kai kata ka ke badan kam ba bang kwa ban pintip syaki pai ba ti hakaju ke por ru ba nagaliang ka department jungiru yele sistem kat bala ban yerap ki briu hakibon kiliang for example ban ai nuksa no kalong ba ni ban penting kena bagi beliau kidi dawai ni court iki bakin di haki center jungi lani la dai bagi jangai na ki center kemudian kila ban di kila ban dan ki nongyarap jungki kini ki bagi court ki dot providers lani ki treatment supporter kini rap iki ban penting kena bagi di yau dawai ke nak kata kejuk ke por ni nak kaliang ki beliau jungi ki bagi persang ban follow up lani ban bot dien mulai belai ka ai ke bangi kwa kalau makin pendap ya ka jing di dawai ke hakju ke por ke sarkar ka ai ka yarap ru khnjat ye kini bapang tv hanu berkom ka yarap da manu bapang tv nei menta ki don kam man ai ni ya ka bank account detail balai nomor ba ke sarkar directly kan transfer ye ka pisa sanspa shibnai sekitu ki bapang tv la kalau hendu bnai nyu bnai prabnai ne arsnem ru kinyo gitu ke pisah sanspa shibnai kani kalau ngijing rap ibaret ba ke sarkar ka ai nang ba inyo ban thiet de jing bam tilasi ki ba khamte ye kemet ti ha ju ko pori ki ngile ba de ka tribal state mar sempang lada pila ai ga detail account ju pi ber khoi ka don ru ga jing siu ka ba shisin siu nyo spa san pho hadik kani ga de tang shisin siu andai kani ka san spa apa kalong man lau benai hadu ban da kwai ka jing pang kani ka jing le jong sarkar kani kalong ban yarap ingi ka ju ko poru ba bangin pensung thu ingi ba ka nu kalong ka badan kam man pendep ya gani ka treatment ke kata ka de ke bang kwa no te ko kri kan no kidan kan no je etreki ndalai akan ka tv ma ki kata met no hoi ka kata jing kali je pi ka biang nomor balai ba pia habang ong tb tuberculosis kemal au mane kani ke jingpang ba penlong ni jingpang ka de ke jing yo rung jong khuyang mycobacterium tuberculosis hakamet jingi urung khamtam leng ba ka jing ring mensim nomor kani ke tb ro ka de ka airborne disease kumbalong ga covid ti lada nga ngapang tb pisong hajan junga ngajerho ngasnria pio urung sepi te sayo sama pi kata ka de kalong kata kerur tangba majority na ginong pang tb kiyo ay gajing pang hasyadem kamot hang ba kini kitor ring mensim hendrai kidon rupat ki bayo ay kata pangikot ka extra pulmonary kamot gajimpang tb ka syabar jong kini kitor ring mensim kala banlong ka siing kala banlong haki ka kepo kila banlong ru haki weipat ki benta jong gamet lain no ki ka tersim baru senyu bangin nemla banyo pang tb kita lain nang ta borok kamet dukot met jingi kila banyo pang tb tidak ta kadau umdai tang ba nakaliang ka extra pulmonary dai kumot teng lada kidon ki glands ki baat hak rendang jungi lani haka totit jungi lani hakini ka sirkap jungi mau ngong lada dol kinu ki glands ki baat dai kila lesi ki banang he tingim dai ban instinct ban numle test dai ban yitu ki doktor kenang ba ye kitur ngila ban test menta da ka bangile kata test mi hot FNAC kemudian ni just shishim mi jabo khandiat tu glands ni test lada kadai ke TB kemudian ngila ban lap no kamploy ke kita gede badan kamba nomor bangibun maki kes ki bayo ay ganika extra pulmonary TB kemudian ki babdai hakitor ne kadai ki glands ne abdomen ada ki siing wat haki jabing ru kani jipang TB la ban yo sibuk lada tu nong pam udan ketuka jipang extra ipi extra pulmonary TB tu babit pat yo bang katuna dak puina kadika extra pulmonary TB ne kam penbit lagi beriu okey balai ka penbit hi kadai gini jimpang TB hakitor lada don yang TB haki kerha jungi gamot lada ngajir ho ngasendria kiang jimpang kimi ke tu boyo ri museum yu ande ke extra pulmonary lada hak sieng hak po kam nim dan kam man kuslai ka tu kam bibit kata kadai kongsan ne kadai ke jerho ka jimpang TB hakitor nomor balik mal au mene wei la ban penbit hadu ispo ka sangut hak sisnem lada di dawai andai lada di dawai no apat ketu ka jing penyebit ke her no ke her no so tu tang pedeng artio lai tio ka jing yebit kala duna tang bawala ka taru lada pilang di dawai ke sin ke baningkong lada hi positive case kamot badan ti kyang TB hak kerkha ni sei ong hi kitu ki student ne ki dokter sarkar ne wat nong belaru ni ong hi ki ba lakum nu arbnai kim dei ban ya khle bat ki briu khnang ba hadin arbnai ni test biang da kala long negatif tingila syak wat kena school ro ban school no
lani kinong bela balik trainer lani kinong trade office kini trainer tangba kidai pat ban beteng ni kajing di dawai hadu mendakut Kano senam ai trai bandi dawai berkuat kenana itu ke Jepang. ngla ong ipi la ke pi benta na kadau na bon ki daw ngim la ban patai shu nomor belai ba kamdai benta ka jingpang TB kamdai shu tang kata ka drug sensitive TB kamot ka bolong simple ke menta la mi sagini ki drug resistant TB tikini ki drug sensitive TB nei tang rebunai ki la kwai pura lekini ki drug resistant TB pat kila dan kam da ki wei pat ki dawai ki ba khambun keli bat ki ba khamslem mandi tina ta kadau kat bala ngim dei ban idei bandi dawai ti kena na du ning kong kena bangin nempoi sya kata ka bahab di dawai bun por ke Iki jingdi Jimpang mau kiba bumlong ban di akpor ba dan ke Jimpang. pi ha ka jing si cha hi benda kenya ka jing bam ne kat kum ka jing lap menta ki lap ba kini ki badi secret ki keru ki ka Jimpang TB kala ban khamdon chance ban yo belai nomor ba kadon ka compromise ka immunity jongki tina ta ka daw menta ki lap ban dei kilap ba kibriu kiba yo pang HIV ru ke Jimpang TB kala ban khamwan bah ini ki badan diabetes tu ka kham kan rei kendiat badi secret tu ka kham kan rei kendiat ti ka bah ladangi la iko ahi ban care na ke Jimpang ni dei hi ban bam ki Jimpang ki batei kemet dei ban bam kinu ki bing bam ne ki jing di ki ba pentran jaga met chungi kai kata hi ka ba kata ka dei ka ba bro ngi nge hi ba kalau ta ladangi bam ki Jimpang ko ba bah ngi klan tentang ibam na di gijing bam kta ai mete kumta hi ka jikwa jikia ka kta ai Tang hau neus nam bentak nangut ai trai kiba la kuat ma ke Jepang. pi da piken ya kata ne kalong kat kum ka record ni ka ba hak hajar afway ki ba pang TB ki poi hadu 100,000 tam he tena pren kini ki curate jungi pat ni yo 81% te kebut don lagi ki blak kala na sa MDR don ki bala kuat don ki pat ba kim kuat kila poi no sya kawai pat ka kategori kum tak ndai hi la dadi dawai ti kana hi ndai ke Jimpang pada ru ding kong kum dei ban kuat lot hi baro ta kada ko bak jingwan sekolah sya ka hospital sya jing sumar ka dei ke badan kam